Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Unang yalam kashi romini akali dar sat usubil sing badal ulalai tau la kajing im hadir kajing temu shim ya kajing im jong uha kani ka steps ngi balang balala kat ba udang don ha kajaka banrong hapo ka golden temple ha amristar. Ubriu ubadon kti ha kabat Herkuli ula syak penjem knap no ha kibriu kibadon marjan ha katei kejaka. Ubadal hendri po alsnem karta ubadai usembut menteri rangba barim ke Punjab udang pendep ya ka kamram hadin baka akar tak kalapan benada kajing pensidom jong kan niam persyak ya ulem bat ki weipat ki nong yalam ka akali dan namar ki jing bakla ki ba kilale ha kapor ka jing sensyar jong kane ka parti ha Punjab nadu usnem ar hajar nyau hadu usnem ar hajar khat nyau ubadar uhab ban siatiar bat penkho juti hapo golden temple lembat ki weipat ki kudwara shibenta jong kane ka jing pensitom hakine ki asngi baladep ubadar ulasyong ha ka kherdop jong ka golden temple rengkat usum ha ka we ka ktibat ulapong dagariam sewadar ka barong stem ka kejat jong une unong yalam ka akalidar ka don ka jing sitom bat uhab bansyong ha ka wheelchair kani ka jing ja syak thombor kala jia ha ka por kumbak handai bije menstep kendiat por hadin ba ubadar ulashim ya ka jaka usevadar ha ka kherdop jong ka golden temple utei unong siat udei ubalatip kerteng kum unarin sing ubana Kurdaspur district ka bajengai kumbah nyau pausan kilometer na Amritsar. Kidur video na katei ke jaka lapen i ya ukat ba udang wan hajan ka kherdop suki haswa ba unse ya ka pistor hadin ba uwei ubri ubayeng hajan ubadar ulayo i ban kenrup stat ya ka pistor na kakti jong unong thombor. Ka pistor kalabthei hinrei kamshem ladei ya ubadar lane ya ki weipat ki badon marjan lakem ya utei unong siat bat ki pulit ki dang tokit ya kadau jong kate ke jing thombor.